Shubor nakaslem jong unongsan hima. Wala kadai tangka skol ke badang syuyat lenti hakilais na menta naduk balaseng yaka. Yaka bahaduk menta kampat don ru kanu-kanu kejing itu nakatanat pulih putih ke sorkar jela. Henry kalalong penban ke skol kaban long ke nuksa yaki weipat ke skol lani ki nongseng skol ki badan hapok jangka West Khasi Hills bat leksi ha ke jelahi barok kawai. Kani kanuksa kalong bawat hapedeng ki jing jong ka managing committee ban kershan ha ki babun kiliang. Henry na ka benta ban penjok lem ya ke jing nang jingstan om tang ha ki kena skul ki bami na ki long ying ki ba kham yok kham kon. Henry kani ka skul kala pai khmat ru syaki katu ka ni ki kena ki baduna ha ki department bat ki bawan na ki long ying ki baduk bakerdo. Kata da ka bakala yok ban pedang sngo bhai yaki syaka ni ka skul. Klem dalut kanu-kanu ka jingsiyo. Henry ban IA nadu kikot kisla bat ka jing hikai. Kani kadai kalam jingshai lower primary and upper primary school Mauriba, kabahab hapok ka Maution Road Civil Subdivision jongka West Khasi Hills District, bat ka bajangai kumbasan kilometer nakasnong langja. Halor kani ka khubor habay kren bat uba di LSM le, Secretary ka Managing Committee jongka ni ka school. Ulaong bakalong kabasisya baka skul haka khat Henry tarik ujamang arajar arpawar kalayok ban pedang sngobai ya saungut ki kena ki badan hapadang ke jengduna bat ki bami na kilong gieng badung bakerdo bat na kalyang ka skul kalashem yakarai na banta ki tei ki saungut ki kena ka skul kan ai ke jinghikai ka bapura bat kanai na du ki kot pule ki sabti ne ki uniform bat ki jingdon kam baro hapok ka skul. Shushu ulaong ru bayakan ni ke skul lam jingshai laseng haus nem arhajar arpau dakawai ka kenhun ya kabalatip kum kalam jingshai multipurpose social welfare and organization bat na kalyang ka managing committee kala persyang ru ban let mi syakatanat pulih putih ban kerpat ban itu no ya kan ni ke skul. Henry kat haduk menta menne om shimladon kanu-kanu ka jing itu nakatanat pulih. Ulaya thu ru bahapok jong kan ni ke skul kidon san ngut kinong hikai bat prap ngut ki khana skul haduk menta bat ha ka bayadai bat ka jingsiu ya kinong hikai haduk menta ki parad khot jong managing committee ki shuya penmi pisa da ka bai kilet ban belabormen habaju bapat baka ka daw ka bala penlong ya ka skul bakan hapan pedang sngo bhai ya ki tei ki khana ki baduna ubas imle ulaong baka daw kalong baka skul kayoi banalor bakite ki khana kidon hapren ki jingduna ki kumeki paru kim chimlayo kalat ban paskul kumta ban aile me ke jingnang jingtem kumba ki we ki para khna ki yo ka skul ka kut jingmot ban kershan ya ki te ki khna habay kren bat ki katu kat ni ki kumeki pa jong ki khna ki ba pha ha ka te ke skul kilapan pa ya ke jing sngongo ya ke jingdon jong ka te ke skul hapo ka snong da ka ba pen pa ba ka ai shisha ka jing mentoy hadu kata-kata ya ki khun ki jong ki bat kala pensuk si kadai yaki kum ki kemekik pa ha ka bakilat ban pha sha jingai bat chaki wei pat ki jaka shushu kila kerpat ru ya ka sorkar jela lengba katanat pulih putih bala kumnu kala don kam ya katanat badai pen bakan aino ya ka jing itu ya ka take school khnang bakan la ban nang penyat syaprang ha ka bedai ban sa mi ka jing nang jingstan syaki khna jong ka dong bat ka than hi barok ka wei ha ka khat sau trek jong ubnai ka wei ar hajar khat khandai Nila form ya kena kalam jingshai multi-purpose social welfare and organization Mauriba village. But in a depth register ru haka DC office West Khasi Hills district Nongstoy. Te house name arpel daka jing so kya but daka jing yu jingai jongki jongi kini kalam jong kena ka organization ni arai bangin set up no dak way ka school hang ne posnong Mauriba. Namar ba impat don school kadon tang kawai ka lower primary school kabada dai kabadai ru ka jong deep sit school harai haba yan ujor batang kawai ka school berangkat ka jing don juga kena school kan ka school jong ka sarkar mentak badon kamla ban ai jing shakri lut ikna badon ha kan ka school ha kan ka sinong barak khoi te namar kata kum kinong yalam jong ka nega organization berkum juru ka managing committee nilaya trade system nilaya
volunteer ban sna ya ka school bat kumjuru ngeli ya kersian ban siu tulop ikin wikai da ki kimi pa da ka jing kersian kimi pa kumjuru ki dikhot jong ka merging committee bat kene ka organization da ka bangi la ban ya belah da ka bangi la ban share kat ka bangi la nak ban taban pin biang ya ki jing kam jong kimi kai banyak kali jungi kingim don kana kana jing temu hai tang na kadaw ka bangi idon kata ka jing sonsen ka jing isen apli ki ba don jing tuna naka liang jungi kum managing committee kana ka organization bat kum juru kini kai ngelia song perkhat ba ngin pedyang sobha ya kini ki khana ki ba na bakin yo lam ya kalat bakin pule buthi de da ka jing ya menjur lang de ngile simti kena bat ya gini kena ngelia penlot baikot besla ngelia penbit penbiang napok skol ya kini kambaro nam tak ini sangut ki kena ki badan jing duna mas ngoban kentu ya ka sarkar lengba katnat pole puthi ba pin chimkhia bat pin ithu no lam ya kana skol kenang ba kana skol kanang la ban ai jing chekri khampha chu ya ki kena kumba ki kena idon sya kata ka hok bakin pule kat kum ka right to education te kajing temu jong kana ka organization ban sang ka school kalong ba ni idon kam ya kata ka ban kentiu ya ka pule buthi aki snong nong kan dau jungi kem pandon school bat kum juru kan wanra kan kentiu ya kata ka jingnang jing start amar ba kum bangitip ka jingnang start long ka badon kam ka jing im jungi breu kane ka school hang ne apo snong riba ne ka school lam jing sai te katno ni dap da ka jing sokhia namar kane ka school kalong kabut kabadam syu kersan hi da ka wormet jongi kum ka managing committee maso ban katpat jur ya ka sarkar ba nang ne kan itu no ya kane ka school hang ne maka pule puti hang ne hanong kandong domi kadang long kabar dang duna katanta nre ki khana school pilia bun bat kum tang melak ban kersian hi kum ni kimi pa da ka format lande ngilaya tristom bat ngilaya airu ya ki nohikai da ka ba ngi ya let tre sisin sibnai ne arsin sibnai mat langba ka jing ya raplang jongka managing committee ngen saya penmit ya ka bai siu ya kinong kai na kaliang jongi mi pangi kau ke ban kerpat na kaliang jong ka tenat kulit ti ba kan pai khmat lam cha ni lang ba kan ka skol mar ba ya kan ka skol na su kersian himongi ba bat omdon mano bala